Khyndiat ngan wanrah shaphang kawei ka khana kaba lyngkot haduh katta katta, kaba long shaphang uwei u briew uba ka pyrthei ka tip ïa u kum uwei na ki briew kiba im slem tam ha kane ka pyrthei kaba mynta. Bad ka kyrteng ka jong u ka long u Freddie Blom. U Freddie Blom uba na South Africa, ha u snem 2018 u la dap 114 snem ka rta. Bad kumta la ithuh ïa u kum u briew uba im slem tam ha ka pyrthei. La kha ïa u ha ka snem 1904. Bad u Freddie u la ïoh mad ïa baroh artylli ki thma bah jong ka pyrthei, bad kumjuh ruh ïa kata ka Great Depression. Bad bun ki briew ki la interview lane ki la kylli jingkylli ïa u, ba la kylli ïa u kaei ka bor kaba rieh ka jong u ba u lah ban ïoh ïa ka rta kaba jrong haduh katne. U Freddie Blom u la jubab da kaba ong, "There's only one thing, it's God, He's got all the power, He holds me." Don tang kawei bad kata ka long U Blei, u don ïa ka bor baroh, dei tang ma u uba bat ïa nga. Kaba pynlong ïa u Freddie ban long u briew uba im slem. Kine ki kyntien jong u Freddie Blom ki ai ruh ka message lane ka khubor ïa nga bad ïa phi. Kynmaw haba U Blei u don hapoh ka dohnud ka jong nga bad jong phi, ki nongshun kin ym lah ban ïaleh pyrshah ïa nga bad ïa phi. Namar balei? U don U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, "To wat sheptieng me, namar nga long ryngkat bad me." U Blei u la kular shuh shuh, ngan kyrshan ïa me da ka kti kamon bad ka hok ka jong nga. Kumta ki paralok ba ïeit, lada ngi kwah ban long ki briew kiba suk bad kiba kmen, bad kiba ïoh ban man im slem kumba u Freddie Blom u ïoh ban im slem, kaba nyngkong eh kaba ngi ngi dei ban leh ka long ba ngi dei ban kohnguh ïa ki kmie ki kpa. Namar kane ka long ka hukum kaba don ïa ka jingkular. Kaba ar, ngin kohnguh ïa ki hukum ki jong U Blei, ïa kaei kaba U Blei u la kren bad ngin sumar ïa kita. Kaba lai ka long ba lada U Blei u don ha ka dohnud ka jong nga bad ka jong phi, kaei ka bym lah ha khmat jong U Blei? Ym don kawei ruh ka bym lah, hynrei tang kaba lah suda. Te ngi sngewthuh shai haba U Blei u don bad ngi, ngin ym don ka jingkhuslai, ka jinglyngngoh, pisa mynsiem. Namar balei? Ïa kiei kiei baroh ha khmat jong U Blei ki long kiba lah. Kumba u Freddie Blom u don ïa U Blei ha ka jingim, ka pynlong ïa u ba U Blei un bat ïa u ha ka rta kaba jrong. Kumta lada ngi ruh ngi don ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi, U Blei un bat ïa ka jingim ka jong ngi kumba bat ïa u Freddie Blom. Khublei shibun lyngba kane ka message kaba lyngkot.